government and then both the government take a call on this. UMDC ka Nongkrem uba lambor malngiang ula lej banya kendu ya UCEM ka KHADC uba penyait singsim bat ban pan Jingpynshai Halor ka rai chong ka executive committee ban thau ya ka Shnong mau sau ka Bathymmai uba lambor ula pen sngau kia Halor ka jingbom don jinga menjur lang da ka Shnong kum ka pernai bat ormasi ujo kat kum ka KHADC Administration of Elaka Act kat kandai spa kandai pawai ha ka ju kapor ula bu jingkeliru Halor ka jingbom biang kiru kompenyat ye ki kam ki jam jong usambut CEM ya ka ba ula soi ya ka approval order ha ka jaka jong ka joint secretary ka ba julong uba lambor ula don jingtmuru banya kendu ya UCEM ka hima khairim bat ki dor bar Shnong ban yather sani Halor ki jing jong ka council Tehadin bangala pule bat sani bha lo jong kani ka jingmi jong kani ka Shnong mausau ante hapo Smith nakaliang ka jonga ngala te Nongkrem nak basai yaki parlok ba nganya chakmat hagaban ya penbait nam ta jong kani ka kam hangte kadai mata kala long haki South League mamla kamut like takhu hapning jogini ki atli ki Shnong kabar kamut kala itakhu bat ka hima nanta klaya sabat ka this council ka jananda kakoti